Saya sin bani ka por mentang adap da jing kemen da jing sungu yu blai ba yo bani keren biang bat pi na ka ktien ka jong blai. Ba ngai ngu yu blai da shisha ka ne ka ktien ngi yo ka ne ka ktien sha ka ai jing im ka ai jing ker khu ka ai jing mentoi ngi ka ai jing shai ka ai jing sungu thu ngi kum ba ka ktien ka jong blai ka ong ngi ka ta ka sam ji spa ka khandai ji spa san ka ong ka ktien jeme ka long ka jing sharak agi jat jonga ba ka jing shai ka lenti ka jonga shisha ka ktien jong blai ka ai jing shai ka ai jing sungu thu ba da bangi play ka ktien ka jong blai ka ai ka jing shampang ru ye ka ki bishida ong ka ktien ka jong blai tang ni ka por ngi nya plate biang ka ktien ka jong blai ya ka bangi nya peteng biang ya ka ai ka bangi la sange amenin ka ngila ya kren ha gini ki sngi shapang ka parshi unong samaria ubabha but kumta abangi pet ya ka parshi ngi I ba ka wei po ka wei ka jing kren wei po wei ulan ka don ka jingmot ka ba jiliu ya ka ba try u ai ya ka jingi kai lamba gani ka parshi shisha amdan kat u jisu amdan ru ba komau uba start uba shampang uba hikai uda nang shisha ban hikai bar ki jingi kai ju usha gilong ki ba kodor haba hikai shisha ki don ki ki bari ka bangi laban snok tho lang bagini ki parshi ya ka bala penchai pat ingi da umen sim ba khoi ko mga ongi pina do basdang ka ka bau jisu hikai kam dei bu shu ya tho khana lemo hang to em udia tho rangkat bat ka meaning ka wei pu ka kentien ka don meaning ka wei pu ka lan ka don ka jingmut ka ba jiliu hado kata to ngin ya pet biang hangani ka por ka mamenta ada fimpat sengap ya ka ba menen mensingi bat ka wei singi sedang ban pet no ini ki episode ki baladap mre mentang ini point no syakane ka wei ka benta galanong ka ba shipo jong Lucas kene ka dekat ka ba life away ka babel ka ongum ni the wailing do da ka ba jaran khat ulawan her na kata ka lenti bad haba ulayo I u ulayat kierno sharut lenti kum ju ru de wei u jat lebi haba ula poisha kata ka jaka bad haba ulayo I u ulayat kierno sharut lenti ngi hang ne ba haba une ubriu ubayat lenti na Jerusalem che Jericho ula yekendo ya tau nong lute ula sha lute ula sha sho ula sha dat ula sha pen mensau ula sha pen lengkhoj paula sha rong lut ike baro bat la I u hang ta kum ba uyap da shisha ngi I ya kata ka jingjia bat hadin nang ta u jisu u ai ru hang ne ya arngot kita gibreu uleng do bat ulebi uleng do abu ulebi ka babel ka ong te uleng do uda jarang khat won her nakata galenti haboloi I u la ya kerno shrut lenti kum juru utau naki jat lebi habola poi shaka ta jaka haboloi I u la ya kerno shrut lenti balai bakini ki arngut ki ya kerno balai ki ya ker mdei bakim isn ai mdei bakim la ban lei ai mereka dau kalong baki sngut ho habaki pet yu new brew bola shaluti habaki la pet ya condition jong new brew em ki sngut ho bet ba hoi le se ki shula ban yarap rekinom la asho ban penim ya uni ubre ula dei ban yap shisha ba ding ta ba uleng do ba ulebi hau I ka condition juni ubre ki ya kerno ya no laga jokalenti ki om mentoi sho kim la asho ban lei e uni ubre namar uni ubre ula dei stang ban yap na ba ding ta kani ka dei ka jingi kai na kani ka benta ya ka ba try open pau ba kata ka benta ka long haba ba mangabat mapi habangi la hab ka pop habangi la hab ka pop ka dei yang ngi ban shuyap no namar hang ni ka ong bau ni ubriu la yap ula long shisha kong bo yap kong mangala hikai menen bau ubriu em ula long ba yap shiliang de hoi u em ha ka do andre ka men sim la yap half dead shisha ni ubriu la long half dead shiteng la dep yap lupa ula yap bakala dei snan u bo yap no sendan tadi hing tam kanyam pi kini ki arngot ka kren chapang kanyam uleng do kai ka kamram ga jo ga dei ga ba uleng do akum uleng do ude u shakriniam ude u bapet ya ka jaka ka bakentang bat ude ma u man sumar ya kata ka umpniang na kita kiding penyang syarak bat dei ma u bat penbiang ya kata ka jing sma ya kata ka jing ubi ka badan kata ka jaka ka bakentang bat kum juru ude ma u penbiang ya kata ki kpu penbiang ya kata ka hakata ka mit pen I bam de ban kerdu kita ki kpu kata ka de ka kamram juleng do de ma u ban pen biang kita ka GUB ya ta ka jingshai ya ta kpu hakata ka mit pen I pagani ka kren ya ka dor ka shakri jong u rang ba niam lani uta u reuniam hakata ka temple
Padeng ta habo Jisu u ong hang ne u leng do ka kren bet ya ka dur jong kaniam. Kaniam kamla ban pen yo brio. U lebi ru de uju u besyakri ha ka temple de mo u bapen khoi bapen biang bo syakri ru ya ki leng do. But de u lebi ru gidi gina ka jat lebi ki baba ru ya kata ka senduk jutang ba kini diga kam jongki. Ya ka baki jule balabo benta ya ki ha kata ka ji syakri blai. Takini ka keren BM ya ka dur jo kaniam u leng do bo u lebi ki de na kata ka kerdan lenen na kata ka dur jong kaniam. Badeng ta hawa brio ula de ban yap shisha kaniam kamla ban pen yau brio. Tadeng ta kwa ban ong ye fi kani ka sngi kaniam kam de kabala ban pen ye fi. Tadeng ta wanom it tan ya kaniam kade ka ai habangi pet na do basdang onda habala penlengkhut yau brio ublei ule ayu ublei upen yap ya ki marat. Ban naki marat upen kup yo brio da kata ka jankup. Fi ka ni ka dur jong kaniam. Ude ublei ubabo ya kaniam tamba ka dei temporal ka dei tang shipor. Namar kata ka jankup sni ka jongki ka dei tang shipor. But ngakwa ban ong fi ha ka sngi ka bamanta ka jankup ka syuka tang ya kata ka jingleng khut. Hanrai kamla ban pen yo adam bat ya ka Kani ka syuka ya ka jingleng khut. Kajong Adam bat ya kiem kabadai tang shipor kabadai bit tang ya kata kabakin jado kaniam ka kren ya kabakin jado kaniam ka kren bit tang ya tagi ki bakin jado kam kren ya kabakin jaman sim tadeng tam kaniam ka syukova ka syuka ya kata ka jingleng khoi kajong Adam bat ka rai kamla ban pen yu Adam bat ya ka ki haban petru ki haban mi no na ka per aden budai ublei wa airu ya kata ka Jacob kabolong tang kata ka jingka ia kata ka do ga jongki kaniam pidana kaniam kile kaniam korukom lada dei ban yatho lana lada dei ban yap lana ki bakin jado sudah kaniam ka traikam bahang ta henry kaniam kamla ban pen ya ubreu tadeng ta habang ipet ya ka ktien ga jong blai ngi i hang ne baki suthu bagata kam dei ka benta ga jongki ka kisuthu bo leng do wong amla ban lei But habau lebi rupai wong amla ban le ta na ki kerno ki suthu ba kem poises kem la ban le yau new breu bla sha to bla sha pen men sau bla sha lute bla sha i hang ta leng ktar kom ba un yap no ta gade kita ko aban ong fi gane ka sngi ga bamenta ujisu mde uniam ujisu de ujingem tadeng ta lada fidan hau jisu fila lat na kaniam mga juong bahaya kata lada fila yo jisu pisnu tho baka niam kadai tang ya kabakan jado kam dai ya kabakan jaman sim ta daw kidan shibun maki niam haga perthai kidan ki niam Hindu Muslim Buddhist kidan Jainism Zoroastrianism kidan ki niam wat kabak khamsusi kalong ba wat ya ka jingit Kristan lapen kelan niam de Tagaday kata mangi kum ki bangay kum ki Kristan din siya ka jinglong Kristan kam day ka jinglong ban shupen i ha ka bakin jado ne ban shulong niam ha ka ta ka bakin jado kam day kum ta rega basung si ba la khot no ya ka jingit Kristan kum ka religion de kam day ka religion ha ka jing si siya ha bagi don how Jisu mday religion day life kaday ka jingim kaday ka relationship taday ta kwa ba nong fi ka ne ka singi ka menta usoitan upen sunguhun bahai ke bobon ki brio hakaniam ong ala don hakaniam la biang la sungu biang bahate bo bladon hakaniam re kwa abnong fi kano kuno kaniam kamla ban penim kadai ke bobha kaniam kadai ke bobha kamong kadai ke besniu henrei kaniam kamla ban penim yo brio kaniam haba kawan si sha kata ka jing si sha haba ka pet ya VM ka pet ya kata ka bakin jaman sim ke jong VM kaya kerno ong kani ta kam dei ka benta ka jing yo ka bakin jado la ban pen biang henrei ya ka bakin jaman sim ka niam kamla bo niu brio la sha luti hau setan niu brio si sha la sha pen leng khot bo niu brio si sha la sha sho la sha dat bat la sha i ang taleng ketar kaniam kamla tadei ta ka ne sngi u Jisu ai ka ne ka parshi ban penshai pat ba lani ban pensungu tho ya baro baganiam kamla ban penem yau brio ubala dei ban yap tadeng ta kan ka sngi ngai lam bagan ngai jing kai ka ban lengkot ngai pio jing shai ba fim dei ban it ya kaniam dei fin it yau Jisu
tadeng tawat ai bakan niam ngan te kan kom ya phi namar ki niam ki don sibun ki rul ki an ke bamdan ro ktien ke jong blai tadeng ta kwa ban ong ya phi lada phi kwa ban em bot yo jisu ong along manga ka jing shisha along manga ka lenti wang ka jing shisha bat ka jing em de amdan ubala ban lech shukpa lemda danga phi no one goes to the Father except through me tadeng ta kwa ban ong ya phi da film lech lam bo jisu film lam la ban lech shukpa lemda fiat lang ba jisu finom la ban yo ga gm finom dan ya kalenti finom dan ga jing shisha deng ta la da film dan utrai shisha film dan ga gm de tang ba wang awan ban ai ga gm bakin yo kar hairu ya ka tadeng ta kan ga sngi kwa banong fi ai ba fin mat sha utrai ba sin fi yo jisu ga gm ga jongpi ga gm ga jongpi kan kala ada fidan haga jing leng a ka mensim ada fidan haga jing sosi fidan haga ta ka dum jong ka ta jing em kwa banong fi la da fio you try fio e ga jing shai fio you try fio e ga jing kemen fio you try fio e ga jing lai loi baga dur ka jong pm ndai tang ba ka shukla ka mensim ga jong pi ndai ka dur ka jong pi ro kan kala ka dur jong pi kan wan ga jing teng shan kan wan ka ta ka jing itnat na ka ta ka jing thang yong na ka ta ka nakata ka jing susi ka jong pi ka dur ka jong pi ru kan dap da ka jing kemen bang ngai utran kar kui fi ga sngi nga so ni ka poran shibo na preng jong pi ki ba la sha luti ki ba la sha shimno ki ba la sha le ben hau soitan but pidan menta te ha ka jing susi ka jing kuslai pidan menta hap deng ki jing ki ba bo na ka jing em ka jong pi pim sung tho ya de dan jing suk shisha ka man sim pim sung tho le amno pidan ha ka niam Henry pimdan ya kata ka jing suk ba ita ka jing em ka bashisha pidan na pedang jing Henry ka banong ifi kan de sngi uleng do ba ulebi umla ban pedem ifi kan niam ka rukom kamla ban pedem ifi udai tang jisu tabalai fim pediang no yo jisu hane ka por menta ngine dwai kan ka por ka menta ba jisu hi unwan ha ka download ka jongfi unwan ha ka mensim ka jongfi ba jisu unwan ban pentamai ya kata ka perthai ka ba kan jaman sim ka jongfi ngina dwai ka ni ka por ka mamenta hallelujah trying a dwai nga aingo imego pa baleng ba ka ni ka jinghikai ka ba mehikai ko tra shi shang itip maka niam karukam kamla ban pen em yo brio ka niam karukam kalawan ba habagala i ta brio bala sha le ben kom ta ki ya kierno na marki sngoto ba kimla ban le e kimla ban yarab e yaw ne brio bala day ban yap ngitip ta try da ka ba yap ngin yap shisha na mar hoy kokonat ka babel ge tho e ta habangi ngila yap shisha ka mensim ngila yap kan niam kamlaan pen emingi hoy gi em tang ka do kan niam ka surf tang ya kata ka bakin jado ka le tang ya kata ka bakin jado nga kwa banong ifi kan ka sngi utrau e ifi but priang ya jisu baka mensim jong piru kan em kat baka do ka dang em bangada duai ba utrau on ifi kata ka bor finyo kata ka jing kapat kan ka sngi ba finyo shisha ya kata ka jing pen em ba finyo shisha kan ya kata ka jing em ba tmai ba nagata ka jingdom pinyo ye ka jingshai nagata ka jingsha te shakum pinyo ye ka jing light load nagata ka jing sosi utran pen kelasha ka jing kemen ka ye ka jing im ka jongpi nagata bo sngo tha nagata ka misim ka ta ka ba ling a ka jongpi shisha pinyo ka ye jing sngo tikna bangada duai nga da karku ye pi ka ne ka sngi ya pi ho iba bi kong nga duai nga karku ye pi ki samla nga duai nga karku ye pi o da shisha kwa no fi wanom dan haganiam re dan hau jisu o jisu ai fi ka gm ka badap karhai shisha pinyo karhai ga ga gm ka jing suk ka jing kemen bat ka jing tengen bat ka ta ka jing ai ka jong try ka tut ga gm ga jong pi ka jing ai ga jong blai ka pen em fi nga dwai nga dagar ku hagar tengu jisu no pen amen but amen try na gar ku fi unang ai bor fi unang pen sla fi but kan mau ya ka tawa num sunguhun tang ba filadon haganiam Rito ai ba findan hau jisu ngai tran gar kui fi ka ne sngi ya ma ka ne ka por ka bamenta kang shau trai ba ngai umen sim jo ublai unwan ha po jong pi u jisu dal ri unwan man rung ka jim ga jong pi ka jim jo fi kan thamai na do menta ngai tran gar kui fi ngin sai shem biang la shai ka ski blame ta ka borom jo amen